kabum sekolah ban priang kan banong bah kasau tarik kan kang kan ya kenika ayuma ya kenika sini bot ngam pediang re kan ya nomor beli kan ni kedik sencar paj ba beli ngin saksi ngata nyambe ngata pelai dia ba nyambe minta apa nadu ba mi kena ka sing batma am ki iba ki break la ya lumbe tang syak tama ka government am ka saliano kan Menhaka apply tarik jong uneu benai nak yang jong deputy commissioner ka East Coast Hills bola pentip paj ba bawan penjari ya ka kedon sispa asap CRPC nadu ka apply tarik hadu ka Andrew tarik jong benai Jun ka pemut bahaka sau tarik jong benai Jun ka si ka jingyo result ya ka MP election anom sya ban ya lum paj ba ha hang te ya ka nyobot hang te meran polo baraka ju ka por ka ne ka jing permenala pentip ru ba ki kertong ki ba job ka ne ka si anom sya ya ki bakinya person la ne banya rally ban empat ba hakam kene kasi but ke ba kham so pla ka long ba na ka liang jong ka VPP ru menen ka we ne sang san partai ka lalit bani kondu ya deputy commissioner ban pan jing penchai halo kene ka halo kene ka jing penjari namar katum ka jing kedau jong ki ka long ba Hagaro Hills kene ka 144 CRPC khamshim lapan banai ye hanrei tang hang ne ha East Coast Hills ka bolong ka ba pla katum ka jing kran ka jong ki te halo kene ka ju ka benta ini yang keren ya ki pat ba ini ya ngap ya kasur jong kipat ba kidon banong kumno halor kan ni nak jing bom sya ban lumpat ba hakan ya si nyobot kata ka sau tarik jong banajun kowe ngikwa bangin keli kan ka sarkar hatu kan ni kadai ka jingle jong ka sarkar ni tip kadai bakale ka election commission but ya kan ni ngikwa ban keliru hatu kan ni ka jatang kan ni ka state jong ni borok kowe ka state jong ka jelam jong ka ri india kan kumnong song jong jela snow long kabom snow la kan priang ni tapi nomor kowe menta kembang yo snow let's say kan ni ka jingja let's say ka jatang kan ni ka tang kan ni ka district ka jongi East Coast Hills district ne tip yo ki judge ki district jong kan ni ka jelam khalia te kum shagaru ru ngi kwa ban tip kan hatu ka ya kan ni ki khang ne ni yo ki khang tang kan ni ka district ka jongi te ho let's say yo ki state ru la itu bakan semi ki jing plumar ki shei khang ma tamba kan ni pada dan ka sien ka beningkong po ka jela ka jongi ke MLA election por ki nyo vote ru ki pentip ya result ru kam jumi kanu ka jing plumar ki support ila ki jong ki political party ki support ila ki jong ki candidate ki contest ki paj ba ki mi bi khmat te ka bom sola ban priang kan banong ba ka sau tarik kan khang kan ya kan ka ayuma ya kan ka sini no vote banong ban khang ki paj ba ki numi ana kalian jonga te ngarabi bangan mi khmat hi bangan lek ya kata ka result jong ka MP election ru kumut long mal isngap ka result ru mlong syu hapen jari da kawan 44 kan kam donong rim ru ti yangi budget ya ununu MLA nunu MDC ni jet da kaman skom hala jong ni khrim jet da katangka di kita budget da katangka te kamut kira saksi rendang kimlat keren syu tingi til dia bang ngi jet da kaman skom hala jong ni jet yu nong thawan kamut bon thau ki an bangin scam mangi ti ngati ngam priang lagi belai pa long tang maki kemut ken thau maloi yingi bobun balang long ngiu bobu barit bariang ngim don ka hok ban keren kamton jumur de kata ka jing ai 144 CRPC kamton jumur da ngam pediang re kan ya nomor belai kan ni kedik sencar paj ba belai ngin saksi te nomor belai menta khang men chwa ki ai lat ma rei ki dei ban long hi kum ju em ting le yu to pra ma nomor un le ayu le ai te long rei ra bar khai un na job to pra un le no le ai te ki wei ka tang ru ki da job kim le ai ki ya chat ki ya comment hi la kai ayu la jang ngate ba ngam ju le hi na du menem no te ngai su long bai ka ju kum ne hi ngawan la ka bala ka sngi la jang ban ang ban ngan le chang chit stu ba ngam ju le hiru ngam pat ju melien hiru bangan le hang no ru Melinting itu pun Lipun buat le kata jing job jing shat jing kiwe. Kau ngata ke men pra. Balik ke MLA wa. Begini shat ya ke men job. Mentah akan ya nan kang. Wam sangat lah. Feel like that. Kau ngata nyambe. Ngata pelai dia ba. Nyambe.
nak ada ayu ba mentah bukhang ban mi pe ba kam ke jing temu jeng kita kadang juga ke belanda jeng ki ke utai ke mon nak thau sarkar ban khang yang ban mi pe ba khang ta khang na ding ka por ba jeng MLA ke kalau nak sedang na do ke MLA sai kanem dan de kan ni kanem ya tungguin re mentah hak dak khang ke jing mu jeng ki kada Namang ismu du nongi marba lada job yang bangi kerjaan teh du nongi namar kuai yang telah job tu kuai yang syak melakaman entah ada nomi alek je namar ba keserkar kam syak nama batai taruh ngimla air namar omnong yo kalak tiang serkar balai ne yo katiang yo ka hiri huraru maka action teh larang lang ka hiri huraru ama macam ke MPM kam dalong teh adukat ne minta pan adu ba mi kena ka sing batmai am te kalong lumna kadang batmai ke bro kidang long syania ma ya ka batmai ta kadau ba kini ki ba minta pat ki iba ki bre ke la ya lumbek tang syak ta ma masuk ke batmai ki long ki pik kama betang sta te ta kadau ba ka government am ka saliano kan ban nong kan syak kan ba kan lope ba mar bayo kumno yang kadang giruran mar atau di politik ke hidup rabek